Kumba la ju tip ba ka surok ka dei ka budlum jong ka roi ka par jong man la ki shnong ki thaw, khamtam ïa ki shnong kiba don sha ki bynta ba kyndong. Kawei na ki shnong kaba ha Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Umsning Constituency, ka shnong Lum Ka-ah, kaba kane ka shnong ka dei kaba hap ïaid lyngba na ka shnong Marngar, kaba jngai kumba 5 kilometer tam ei ei na Marngar. Kaba ha kane ka shnong ka la don haduh kumba 70 tylli ki tnum ïing. Haba ïoh ban rung ha kane ka shnong, la ïoh ban ïakren bad u Bah Ronald Lyngdoh, uba dei u rangbah shnong jong kane ka shnong, u la ïathuh haba ïadei bad ka roi ka par, ka la long kaba la bit la biang ha kiba bun ki bynta, kum ki lynti ki syngkien shnong, ki la long kiba paka, kiba la ïoh ban pyntrei lyngba na ka skim MGNREGA, haba ïadei bad ka umbam umdih, umsait umkhlieng ruh, ki la ïoh ha man la ki thliew ïing jong ki nongshong shnong, kaba la ïoh lyngba na ka skim Jal Jeevan Mission, bad kiwei kiwei de ki kam pynroi, kaba ki la ïoh lyngba na ki skim sorkar bapher bapher. Hynrei katkum ba la pynpaw u rangbah shnong, u la ïathuh kaba ka shnong ka dang donkam eh nalor kitei ki kam pynroi, ka dei hi ka surok kaba sdang na ka shnong Marngar, ter ter kaba poi haduh ha kane ka shnong, kaba don ïa ka jingjlan hapoh kumba 5 kilometer ei ei, kaba kane ka surok la shu dep tang ban phei, hynrei dang sah pat sa ban siang rong, ïa kaba na ka liang u rangbah shnong, u la kyrpad ïa ka tnat ba dei peit ïa kane, ba kin siang rong noh kham kloi katba lah, namar lym kumta, kan sa buh ka jingeh shikatdei ha ka leit ka wan jong ki nongshong shnong, khamtam ha ka por aïom lyiur, kaba dei ka por hap slap. Ngi don kumba 70 tylli ki longïing. Te artat ba kane ka dei ka polling station. Ar shnong ngi hap hangne. Ki kam pynroi ngi la ïoh shibun ka jingmyntoi na ka liang ka NRGS. Ta kine ki JJM ngi la ïoh ka um ha man la ki thliew ïing. Bad kaba nang sah kaba ngi dang donkam ka long haba ïadei bad ka surok. Ma ka long kaba eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Ban kit, ban bah ïa ki tiar, tad na ka dei ka por slap, ba ki kali kim lait haduh shnong, te ka long kaba eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Ka kilometer ngi dang kam ka long haduh 5 kilometer. Naduh na Marngar haduh ha shnong. Kane ka surok ngi la phei naduh u snem 2017-18. Ïoh na ka skim MLA u Bah Celestine Lyngdoh. Te hadien kata ba la poi Presbytery ngi la pan MLA bad u Bah Jason u la pynleh khyndiat na ka bynta ban kham suk ïa ngi kum ki nongshong shnong. Ka jingkwah ka jong ngi na kata kane ka surok ka long ba ngi kwah noh da ka surok rong. Kyrpad ïa ka office ba phin sngewbha ban shim khia halor kane ka surok namar ba kane ka shnong ka jong ngi ka dong ka long kawei na ka shnong kaba nang sahdien hapoh ka constituency Umsning. Kumba long mynta ka skul ngi la don ka skul LP bad UP. Te kaba nang sah ka long ba haba ïadei bad kane ka community hall. Ngi la bun kum ki nongshong shnong. Te ka jaka community hall ka long kaba rit. Te nga kyrpad sha u MLA ban sngewbha ban pyrkhat lem ban peit lem na ka bynta ka shnong ka jong ngi.